Namar ba ngi im ha ki sngi kiba kham pher, ki sngi kiba kulmar, ki sngi kiba dum, ki sngi kiba ngi ïohi shai kdar katkum na ka ktien ka jong U Blei hi. Ngim lah len ba ngi im ha ki sngi kiba kham long, nga lah ngan ong beit kumba ong ka ktien ka jong U Blei hi, ngi im ha ki sngi kiba khatduh. Wat la kata ka ktien kaba ong ki sngi kiba khatduh, phi hap ban sngewthuh bha, namar don ki briew kiba ong ba haba ngi im ha ki sngi kiba khatduh, ka mut ka la wai kane ka pyrthei. Nga kwah ngan ong ïa phi, kane ka pyrthei kam pat wai. Kane ka pyrthei kan dang don, kan dang ïaid shibun bah kiei kiei kiba don ha kane ka Baibl. Hynrei ngi im ha ki sngi kiba khatduh, kaba mut ki sngi kiba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba kan dei ka jingtrei kaba kham pher ka jong U Blei, bad kan don ruh ka jingtrei katto katne ka jong u Soitan. Bad dei na kata ka daw nga kwah ba ngan hikai ïa phi biang sa shisien mynta ka sngi da ka jingkitkhlieh, da ka dohnud kaba jong ka jingduwai, bad da kaba sngewthuh ruh ïa ka ktien ka jong U Blei bad ïa ka jingpynpaw ka jong U Trai ha kine ki sngi. Kaei kaba ngi dei ban kren, kano ka nongrim lane ka ktien ka jong U Blei lane ka subject kaba ki briew ki donkam palat ha kine ki sngi. Nga ai khublei ïa phi kiba shong ha ki ïing, kiba shim ïa kine ki jingkren ki jong nga, bad kham bun na pdeng jong phi phi la ïoh lypa hapoh katu ka group kaba nga la add, bad don na pdeng jong phi kiba request ïa nga ban add ïa ka kyrteng ka jong phi. Nga la leh ïa kane bad nga kwah ngan ong ïa phi kito kiba kat kaba nga lah hi nga la pyrshang ïa ka ban hikai ïa phi ka ktien ka jong U Trai. Bad kawei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, ngam kren kat kaba nga mon, ngam kren kat kaba nga jied ma nga. Hynrei nga wad na ka ktien ka jong U Blei ba nga duwai ban tip kaei kaba U Blei u kwah ïa nga ba ngan hikai. Namar nga tip don da ki spah ngut ki briew kiba bud ïa kane ka jinghikai. Na kata ka daw ngam lah ngan kren kat ba nga mon, ngam lah ngan shu kren, namar nga kwah ruh ngan da kren ïa kaei kaba nga da shai, kaei kaba nga da sngewthuh na ka ktien ka jong U Blei, khnang ba phin ym poi sha kaba bakla bad phin poi sha kaba dei, sha ka nongrim kaba don katkum ka ktien ka jong U Blei. Bad namar ba nga la dep ong ba ngi im ha ki sngi kiba kham pher, ki sngi kiba khatduh, nga kwah ba ngan pynshai ïa phi kine ki sngi ba phi dei phin tip ruh ki dei ki sngi kiba u Soitan un ïaleh katba lah ïa ka ban trei da ka bor ka jong u, namar u don tang khyndiat ki sngi katkum ka ktien ka jong U Blei. Bad namar ba ki dei ki sngi kiba kham khatduh, ki sngi kiba ngi ïohi kiba u Soitan ruh un trei, nga kwah ngan pyni ïa phi ba u Soitan haba u trei, haba nga ong u Soitan un trei, ngam mut ba u Soitan u don bor palat ban ïa U Blei, u don bor palat ban ïa ki briew kiba shakri U Blei, ngam mut kumta. Hynrei kaei kaba nga mut ban ong, ngi dei ban phikir ruh namar ba U Blei u dang ai ha u Soitan katto katne ka jinglah, bad u don katto katne ka bor kaba u control ïa kane ka pyrthei. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi, kawei kaba shai kdar kaba u Soitan un trei ha kine ki sngi ka dei, kumba ka Baibl ka kren naduh U Jisu Khrist, haduh u Apostol Paul, haduh u Petros, haduh u Ïoannis, lada phin pule na ka Baibl, haduh kitab Jingpynpaw. Haba u kren shaphang ki sngi kiba khatduh ïa ka jingtrei ka jong u Soitan, u kren beit, don kawei ka nongrim ba kata ka dei da ka jingshukor. Haba nga ong ka jingshukor, kane ka deception, ka jingshukor, kaba nga kwah ngan phiah ïa kane ka jingshukor ka dei, un pynbakla ïa ka ktien ka jong U Blei, un pynkylla ïa ka ktien ka jong U Blei, un ïaleh ïa ki briew ban pyntuh noh ïa ka ktien ka jong U Blei, un ïaleh ïa ki briew ban pynbakla ïa ki da ki jingphohsniew, da ki jingithuhpaw, ki dreams, ki visions kiba kham khlak kham pher. Bad un pynbakla ïa ki briew ruh wat da ki jingithuhlypa lane da ki jingkren ki jong kiba bun kibym sngewthuh ïa ka nongrim bad kiba don da ka lynti ka jong u bymman. Bad dei na kata ka daw, hooid, ngam ñiewbeiñ ïa ki jingphohsniew, ngam ñiewbeiñ ïa ki jingithuhpaw, ka Baibl ka ong wat ñiewbeiñ ïa ki jingithuhlypa ruh, hynrei kaba nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ai ba ha kine ki sngi kiba khatduh ba phin ym sngewthuh bakla. Namar ki sngi kiba khatduh kiba u Soitan un trei ka dei ha ki briew kiba kham shaniah bunsien ha ki jingphohsniew, ha ki jingithuhpaw bad ha ki jingithuhlypa. Nga kwah ngan ong ïa phi, wat leit pynlong nongrim ïa ki, ki dei tang kiba ïarap ïa ngi ba ngin shakri U Trai. Hynrei kynmaw, ka nongrim jong ngi ka dei beit ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei. Bad dei na kata ka daw u Soitan un ïaleh kat lah kat ïa, ïa ka ban trei ïa kine ki sngi da kane ka lynti, ïa ka ban pynkhih ïa ki briew. Namar u Soitan u don tang kane kawei ka lad, bad kata ka dei ban shukor ïa ki briew. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, lada u Soitan u dei ban shukor, kawei kaba nga ïohi ha kine ki sngi ka dei ba u Soitan u lah ban influence wat ïa ki briew ha kane ka pyrthei, khamtam u control ïa ka media, u control ïa kiba bun ki jingtrei kiba dei lem bad ka media, lem bad ki news. Bad dei na kata ka daw nga kwah ba phin sngewthuh bha ba ngam ong ïa phi ba phin ym sngap, ba phin ym pdiang ïa ka jingpynïaid ka sorkar lane ka jingpyni, ka jingai jingmut. Hynrei haba Haba nga kren shaphang ba u influence, control ïa ka media, phin ïohi ba u control ïa ka internet, control lut ïa kiei kiei. Ka daw ka dei namar ki dei ki sngi kiba khatduh. Ka Baibl ka ong u Soitan u dei u syiem jong ka suiñ. Lada phin pule na ka Baibl ka ong u Soitan u dei u syiem ka suiñ. Kaei ka suiñ? Ki waves, kane thuh ïa phi ki dei kiba u Soitan u control. Bad nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por ba phi dei phin sngewthuh, wat leit sheptieng ïa kata namar lada nga kren ïa phi nangne na ka ktien ka jong U Blei, ba phi dei phin tip ba ngi don ka nongrim kaba skhem na ka ktien ka jong U Blei kaba ngin ym bakla. Bad na kata ka daw nga shim ïa ka jingkitkhlieh ban hikai ïa phi ba phi dei phin phai beit sha ka ktien ka jong U Blei. Phi i, da phi pule ïa kane ka Baibl phi lap shai ïa kane ba ka la dep ïathuh ba u Soitan u ïaid kylleng, u da kwah ïa ka ban mo. Ka Baibl ka ong ha ka shithi sha u Petros, lada phin pule phin lap na ka shithi ka jong u Petros haba u kren ïa kato ka ktien da kaba u ong kumne, u Petros u kren shai. Teng teng don ki briew bym sngewthuh ïa kane, hynrei nga kwah ngan shu pynshai ïa phi khyndiat. Ba haba u Soitan u kren shaphang, haba u Petros u kren shaphang u Soitan u ong ha ka shithi kaba nyngkong ka jong u Petros ka lynnong kaba khatduh, ka mut ka lynnong kaba 5. U ong ka dkhot kaba 8 ïa kine ki ktien, u ong, to phin leh adkar, to phin sharai, naba uta u nongïaleh jong phi uba u Soitan kum u sing uba kyrhuh u ïaid kylleng, u da wad khnang ïa uno uno ruh ba un ïoh nguid tylli. Wat leit sheptieng ïa kata, namar u Soitan u hap ban shang kylleng. Phi ïohi ki don ki ksew kiba ïaid surok bad kiba shang kylleng, ki bym nud ban rung ha ki ïing kiba la da ker bha, kim nud ban rung ha ki ïing kiba don ki briew. Hynrei ki ïoh ban rung ha ki ïing kiba la shu ïeh kumto bad ki bym don ba ap bad bym don jingker. Bad ngan ïathuh ïa phi, u Soitan un hap ban ïaid kumta kylleng ïa ka ban wad hangno u ïoh jaka. Bad lada u ïoh ïa ki briew kiba khlem phikir bad kiba khlem tip ïa ka ktien ka jong U Blei, u ïoh ïa ka ban nguid tylli. Na kata ka daw um lah ban shu nguid katba u mon. Na kata ka daw nga kwah phin ym tieng, namar katkum kane ka Baibl, wat lada ka kren ba ki dei ki sngi kiba khatduh ba u Soitan u wan da ka jingshukor, nga kwah ngan ïathuh ïa phi, wat leit sheptieng. Wat lada ka Baibl ka kren ba u Soitan un ïaid kylleng, un leh kiei kiei kiba un pynkhih, un tuh ïa ki briew, un pynphai ïa ki briew na ka jingshisha sha kaei kaei kaba lamler. Hynrei kynmaw, ngan ong ïa phi kane ka ktien ba wat lada u Soitan u trei da ka bor ha kine ki sngi, ngan pule ïa phi kawei ka dkhot kaba nga shait sngewtynnat, bad nga kwah wat leit sngew ïa ei, ngan pule kane da ka Khasi bad ngan pule kane da ka ktien English. Namar lada phim sngewthuh ïa kane, lehse phin pynkhraw palat ïa u Soitan. Ngan pyni ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei, kitab Isaïah ka lynnong kaba 59. Phin pule na ka dkhot kaba 19. Wat leit sngew ïa ei, nga shait ong ïa kane namar phi pule ka Baibl, kane ngi pule na ka King James, ngi lap ba ka King James ka khlem thoh kumne, hynrei kane ka Khasi ka bakla khyndiat. To ngin ïa pule ïa ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 59, ka dkhot kaba 19, ka ong kumne. Kumta kin sa sheptieng ïa ka kyrteng ka jong U Trai na sepngi, bad ka burom jong u na kaba mih ka sngi. Bad ka ong kumne ka ktien Khasi, naba un wan kum ka um kyrthep kaba la beh da ka jingpyrsad ka jong U Trai. Nga kwah ngan pyni ïa phi, katkum kane ka translation na ka ktien Khasi ka khlem shai bad kam sngewthuh satia. Hynrei wat leit sngew ïa ei, ngan pule da ka ktien English bad ngan sa translate sha ka ktien Khasi, khnang ba kito ki bym nang ïa ka ktien English ki lah ban sngewthuh ka mut aïu kane kaba kren ha ka original translation. Te ngin ïa peit bad nga na kane ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 59, ka dkhot ba 19, ka ong kumne. Te ngan pule da ka ktien English khyndiat. So shall they fear the name of the Lord from the west, and his glory from the rising of the sun. When the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord will lift up a standard against him. Kata ka dei ka original translation kaba thoh ha ka ktien English ha kane ka kitab Isaïah ka lynnong ba 59, ka dkhot kaba 19. Bad dei na kata ka daw ngan translate ïa kane ha ka rukom kaba nga sngewthuh ma nga. Ka ong kumne, kumta kin sa sheptieng ïa U Trai, bad ïa ka kyrteng ka jong U Trai na sepngi, bad ka burom ka jong U Trai kan mih na kaba mih ka sngi. Bad ka ong ïa kine ki ktien, haba u nongshun, when the enemy comes in like a flood, haba u nongshun u wan kum ka umsaw, ban tyllep kum ka umsaw, u Mynsiem jong U Trai, kaba mut u Mynsiem Bakhuid, un kiew kham halor ha ka bor ka jong u ïa kaban ïaleh pyrshah ïa u Soitan. Dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, lada phi sngewthuh ïa kane, phin lap ba katba nang jur ka jingtrei ka jong ka bor jingdum, kata ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid ka nang kham halor. Bad dei na kata ka daw nga sngewtynnat ïa kane ka kitab Isaïah kaba nga pule ïa phi mynta na ka dkhot kaba 19, ba ka Baibl ka ong shai, when the enemy comes in like a flood, the Spirit of God will lift a standard against him. Kata ka dei kaba nga kwah ba phin sngewthuh, ba ngam kwah ba phin sheptieng, namar ha kine ki sngi, haba ngi ong ka jingtrei ka jong u Soitan da ki jingshukor, kynmaw un ym lah ban trei palat, namar u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ki briew kiba ïaid bad u Mynsiem Bakhuid jong U Trai, kin don ha ka jaka kaba kham halor, ba ka bor ka jong u Mynsiem kan kham halor. Wat ha ka kitab kaba rim, kitab Sekharia, phi pule lynnong ba 4, dkhot ba 6. Wat naduh kato ka por ruh ka ktien ka jong U Blei ka la dep ong shai ïa u Serubabel, ong U Blei lyngba u Sekharia. U ong, ym da u pait ïa pop lymne da ka bor, hynrei da u Mynsiem jong nga, ong U Trai. Dei na kata ka daw, lada ngi im ha ki sngi kiba khatduh mynta, ha kaba ngi ïohi ka jingtrei ka jong uba bymman ka la trei kylleng, kine ki jingpang, kine ki jingïaleh baroh khoit ki wan na ki bor jingdum bad ki pynkulmar ïa ki briew katne, bad ryngkat bad ki jingithuhpaw bad ki jinghikai kiba bakla bad nangta de ki jingpynkulmar jong ki briew bad ki jingkulmar lut, ki jingpule, ki jingtip baroh. Nga kwah ngan ong ïa phi, kaei kaba nga sngewthuh ban kren sha phi mynta ka sngi. Wat lehse nga ïaid kham jrong ïa kane namar ngan sdang kane ka jinghikai naduh kane ka sngi shakhmat. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por, lada phi sngewthuh ba phi im ha ki sngi kiba kham eh kumne, ka donkam ïa ngi ba ngin tip ba ngi hap ban sngewthuh ba lada ngim don, lane ngim don, lane ngim da, ngim ïaid, ngim dap, ngim pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid, ngin poi ïa ka jaka kaba eh ha kine ki sngi kiba khatduh. Bad dei kata kaba nga kwah ngan pynshai ïa phi baroh kiba ïohsngew. Ngam kren nangne namar ba nga kwah ngan pyni ïa phi ïa kawei pat ka lynti. Hynrei nga kwah ngan pyni ïa phi namar ngi im ha ki sngi kiba khatduh. Bad haba ngi im ha ki sngi kiba khatduh, ngim lah ban leh ei ei ha kane ka pyrthei, lane ngin ïaid ka jingim kaba jop, lane ba ngin lait na kata ka jingshah rem, ka jingshah shukor. Ngim lah da ka bor ka jong ngi ban ïaleh pyrshah ïa kiei kiei. Ngi donkam ïa ka bor Blei. Bad ka bor ka jong U Blei, nga kwah ngan ïathuh ïa phi, ka dei ka bor ka jong u Mynsiem Bakhuid. Shah ngan pyni ïa phi khyndiat ha kane ka por ba nga bad ma phi mynta ha kane ka generation ka jong ngi mynta hangne. Dei na kata ka daw nga la kren ïa kane wat ha ka TV ruh, nga la kren ïa kane hapoh katu ka YouTube, namar nga kwah ba ki briew kin ym kulmar. Phi tip ngi im ha kine ki sngi mynta, ngi khlem im ha ka ïa jongno jongno, ngi im ha ka ïa ka jong u Mynsiem Bakhuid. Na kata ka daw ka jingkren jong nga na ka bynta jong phi naduh mynta ka sngi ngan continue ïa kane ka jingkren jong nga shakhmat. Bad kawei kaba ngan kren hangne ka dei, ngan ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga, u Mynsiem Bakhuid bad ki sngi kiba khatduh. Kata ka dei kaba nga kwah ngan kren. Ngan kren shaphang u Mynsiem Bakhuid bad kine ki sngi kiba khatduh. Kumno u Mynsiem Bakhuid jong U Blei u trei ha kine ki sngi kiba khatduh. Bad ban hikai ïa phi ïa kane, ka donkam ba ngan hikai, namar don na pdeng jong phi lehse kiba pli phim ju kham ïohsngew ïa ki jinghikai kiba ïadei bad u Mynsiem Bakhuid, lehse phim da sngewthuh bha, lehse phi leit ïa ki jingïaseng phim da ïoh, don na pdeng jong phi pat kiba la kham sngewthuh. Nga kwah ba phin ïoh biang ban pynkynmaw biang ïa phi naduh ba sdang, ngan hikai ïa phi ba ngi im ha kine ki sngi, kynmaw, ngi im ha ki sngi kiba khatduh. Bad lada ngi dei ban tip mynta ngi im ha ka por kaba kumno, ha ka ïa ka jongno, kata kan ïarap ïa phi ba phin sngewthuh, ba phin ym sheptieng ha kine ki sngi. Sngap ngan shu pyni ïa phi khyndiat lyngkot katba lah. Kynmaw ngi im ha ki sngi kiba ngi tip ba U Blei uba ngi shakri. Ngi ngeit, wat lada ngi tip ba ngi ngeit ïa uwei U Blei, hynrei kynmaw U Blei u don lai person. Bad haba ngi ngeit ïa U Blei uba long lai person, kumba ong ka ktien phareng, ngi ngeit ïa ka Trinity, ïa ka jinglong lai ha uwei. Bad haba ngi ngeit ïa ka jinglong lai ha uwei, ngi tip, ngi ngeit ïa U Blei U Kpa, U Blei U Khun, bad U Blei U Mynsiem Bakhuid. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, kynmaw U Blei U Kpa, ngi tip ba U Blei U Kpa, ka ïa ka jong U Blei U Kpa ka la dep jia ha kane ka pyrthei. U Blei u wan sha kane ka pyrthei, u ïakren bad u Abraham, u ïakren bad u Job, u ïakren bad ki briew ki jong U Blei, ka kitab Genesis, ka ïa ka jong U Blei U Kpa ka la kut. Bad nangta de U Blei u don noh ha ka jaka ka jong u ha bneng. Bad phi pule na ka Baibl, ynda ka la dei ka por, U Blei u phah ruh ïa ka ïa ka jong u Mynsiem, ïa ka ïa ka jong u Khun. Bad u la phah ïa u Jisu sha kane ka pyrthei, la kha ïa u, la pun da ka Mary da ka bor ka jong u Mynsiem Bakhuid, bad u hap ban wan kup ïa ka jinglong briew. Bad nangta de u Jisu u wan bad u shah halor ka diengphna, u ïap na ka bynta ki pop jong ngi, bad ynda u la siew ïa ka jingpynim na ka bynta ka pyrthei baroh kawei, u Jisu u mih na ka jingtep. Bad ngan ïathuh ïa phi, hadien 40 sngi u shong ha ka khyndew bad u kiew noh sha bneng. Bad ngan ïathuh ïa phi, ynda haba U Blei u la dep ka ïa ka jong u, u kiew noh sha bneng. U Jisu u la dep ka ïa ka jong u, u kiew noh sha bneng. Bad ynda u Jisu u kiew noh sha bneng, ha ka Kam ki Apostol ka lynnong kaba 2, phi pule na ka Baibl, u Jisu u phah ïa u Mynsiem Bakhuid sha kane ka pyrthei. Bad u Mynsiem Bakhuid u dei hi U Blei. Bad mynta naduh katu ka Kam ki Apostol lynnong kaba 2 Haduh mynta ka sngi ka la don 2000 snem tam. Bad nga kwah ngan ïathuh ïa phi, u Mynsiem Bakhuid jong U Blei u dang trei haduh kine ki sngi. Bad namar ba u Mynsiem Bakhuid u dang trei, kane ka ïa ka jong ngi kam dei ka ïa ka jong U Blei U Kpa, kam dei ka ïa ka jong U Blei U Khun. Kane ka ïa kaba ngi im ma ngi, kane ka generation kaba mynta, kane ka pateng bynriew kaba ngi im ma ngi mynta, kane ka pateng bynriew kaba ka dei ka ïa ka jong u Mynsiem Bakhuid. Bad namar ba ka dei ka ïa ka jong u Mynsiem Bakhuid, nga kwah ba phin sngewthuh ba haba nga kren shaphang u Mynsiem Bakhuid ha ki sngi kiba khatduh, nga kwah ba phin tip ba haba ka dei ka ïa ka jong u Mynsiem Bakhuid, U Blei u khlem buh ïa ngi ha ka jingdum, U Blei u khlem buh ïa ngi ha ka jaka kaba ngin kulmar, u khlem buh ïa ngi ha ka jaka kaba tlot, ha ka jaka kaba ngin shah rem, u khlem buh ïa ngi hangta. U Blei u buh ïa ngi ha ka ïa kaba ha ka jingshisha ngi don ha ka ïa kaba ngi don bor palat. Namar ngi shakri ïa U Blei, ym dei satia ba ngim tip ïa u, ngi shakri ïa U Blei da ka jingshai ba haba ngi don bad u Mynsiem Bakhuid, kine ki dei ki sngi kiba khraw. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi, haba phi tip ba ngi im ha ka ïa ka jong u Mynsiem Bakhuid, nga kwah phin sngewthuh ïa kane. Ba haba ngi im ha ka ïa ka jong u Mynsiem Bakhuid, lada ngi ïaid lait na u Mynsiem Bakhuid, lada ngim ïatrei bad u Mynsiem Bakhuid, lada ngim pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid, lada ngim sngewthuh bha ïa u Mynsiem Bakhuid, ka jingim ka jong ngi kan poi sha ka jingkulmar. Na kata ka daw nga shim ïa kane da ka jingduwai, da ka jingkitkhlieh ba ngan hikai ïa phi kumno u Mynsiem Bakhuid jong U Blei u ïatrei ha kine ki sngi. Kumno u Mynsiem Bakhuid u function lane u treikam, kaei kaba u leh ha kane ka pyrthei, kumno u trei ha ka jingim ka jong u briew shimet, bad kumno u trei ha ka jingshakri Blei kaba ngi don, khnang ba ngin lah ïa ka ban encounter, ba ngin lah ban ïaleh pyrshah ïa ki bor jingdum kiba mut ban shukor ïa ka jingim jong ngi. Da kata ka nongrim nga kwah ngan hikai ïa phi ba phin ïohi ba phi donkam ïa u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong phi. Nga da kyrpad ba phin sngap bha ïa kaei kaba nga kren. Phin pule na ka Baibl namar ba ngi im ha ka ïa ka jong u Mynsiem Bakhuid. Nga kwah ngan pyni ïa phi ba baroh ki briew ha ka Baibl, wat la ka Testament kaba rim ruh, phi pule na ka Baibl, wat u Joseph ruh u don ïa u Mynsiem Bakhuid. U Pharaoh u ong ïa kine ki ktien, u ong, nangno ngin shem ïa u briew ba kat une, uba shong u Mynsiem jong U Blei hapoh jong u. Kaba mut wat u Joseph ha ka por ba u don sha Egypt ruh, dei u Mynsiem jong U Blei uba don ha ka jingim ka jong u. Wat ha katu ka por u Mynsiem jong U Blei um pat hiar paidbah, hynrei u wan tang ha ki briew kiba don ka jingkhot kaba na U Trai ban pyndep ïa ka plan. Kim lah ban leh ei ei khlem Mynsiem Bakhuid. U David ha ka por, ha ka kitab ka Samuel, phin pule ka lynnong kaba, kitab Samuel ba nyngkong lynnong kaba 16, lada phin pule na ka ktien ka jong U Blei mynba u Samuel u leit ïa ka ban jied syiem na ka ïing ka jong u Jesse, phi lap ba la pynbaptis, la pyndap, nga mut ban ong la pyndap, la pynsleh ïa u da katu ka umphniang. Bad ka Baibl ka ong u Mynsiem u la wan jur ha u David. Kaba mut wat u David ba un function lane un treikam kum u syiem ha ka jaitbynriew Israel, u donkam ïa ka jingpyndap u Mynsiem Bakhuid. Na kata ka daw wat u Zerubbabel haba un tei pat ïa ka temple, phi pule na ka Baibl, U Blei u da pyndap ïa u da u Mynsiem Bakhuid. Bad dei na kata ka daw ngan pyni ïa phi ter ter ha kane ka por khnang ba phin sngewthuh. Wat lada kane ka jinghikai ngan ïaid tang hangta, lehse ngan ym ïoh ban kren shibun, hynrei nga kwah ngan pyni ïa phi ba ngi im ha ki sngi kiba khatduh ha kaba ngi don ïa u Mynsiem Bakhuid. Ngan pyni ïa phi na ka Baibl, wat u Jisu, lada phi pule, wat kat u Jisu Khrist ynda wan sha kane ka pyrthei, kat U Trai jong nga bad jong phi, U Blei u dei U Blei U Khun uba wan sha kane ka pyrthei ban leh ïa kiei kiei kiba khraw. Phi pule na ka Baibl ha ka Gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 4, phi pule ka dkhot kaba 14 ka ong, ynda kumta u Jisu u la wan phai ha ka bor u Mynsiem sha Galilea. Da phi pule u leit hapoh synagogue, mar synrung ha synagogue, ka Baibl ka ong u shim ïa katu ka scroll, ïa katu ka kitab kaba ki thoh na ka scroll ha katu ka por, ïa ka kitab Isaiah. Bad u shim ïa katu ka kitab Isaiah, phin pule na ka dkhot kaba 18 ka ong, u Mynsiem jong U Trai u ha nga naba u la pynsleh ïa nga ïa ka ban ïalap ïa ka gospel ïa kiba duk, u la phah ïa nga ban pynbna ïa ka jingpyllait ïa kiba la set byndi, bad ïa ka jingpynpeit pat ïa kiba matlah, pyllait noh ïa kiba la ban ka shitom, ban pynbna ïa ka snem kaba diang hun ka jong U Trai. Phi pule wat u Jisu ruh u ong shai kine, u ong, u ïeng hapoh ka synagogue bad u pule ïa kane ka kitab Isaiah, u ong, u Mynsiem jong U Blei u don ha nga. Namar wat u Jisu u donkam ïa u Mynsiem Bakhuid ba u lah ïa ka ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, ba u lah ïa ka ban pynbna ïa ka jingpyllait ïa kiba la set byndi, ban pynpeit ïa kiba matlah, bad kumta ter ter. Bad ngan ïathuh ïa phi, ynda hadien ba u Jisu u wan sha kane ka pyrthei, ki synran ki tlot ki bapli, ki synran da ki duwai kim lah ki ïohthiah, namar ba ki kim don ïa u Mynsiem Bakhuid. Bad tang u Jisu marwei u leh ki kam, bad tang ma u marwei ba kren, tang ma u ba lah ban beh ksuid, namar u Jisu u dap da u Mynsiem Bakhuid. Nga kwah ngan pyni ïa phi, ynda hadien ba u Jisu u kiew, shuwa ba un kiew sha bneng, u la dep ong lypa ïa ki synran. Ngan pule ïa phi na Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 5, u ong kine ki ktien. To ngan pule ïa phi ka dkhot kaba 4, u ong: Te haba u la ïaseng lem bad ki, u la hukum ïa ki ban ym leit noh na Jerusalem, hynrei ban ap ïa ka jingkular ka jong u Kpa, kaba u ong, phi la ïohsngew na nga. Naba u Ïoannis shisha u la pynbaptis da ka um, hynrei yn pynbaptis ïa phi da u Mynsiem Bakhuid sa khyndiat sngi naduh mynta. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, u Jisu u da kren shai hangne, u da ong, u ong ïa kine ki ktien, u ong, wat leit noh shano shano ruh. La phin pule na kane ka Bible, phin lap ba u Jisu u ong, wat leit leit shano shano ruh, nai leit shaei shaei ruh. U kren ïa kito kiba u la jied, baroh kito 120 ngut, u la jied ïa kito ki 12 ngut, bad ïa baroh khoit ki apostol kiba u la jied, wat kiba la khot da u Jisu, u da maham ïa ki, u ong, phi wat nym leit shano shano ruh, shong shuwa ha Jerusalem, tad haduh ban da pyndap ïa phi da ka bor ka jong u Mynsiem Bakhuid. Balei? Namar u Jisu u tip shai ba wat lada phi la ngeit ïa u Jisu, wat lada phi la ïohi ki kam ba, wat la nga la jied ïa phi, hynrei phi donkam kumba nga nga donkam, ong u Jisu, ïa u Mynsiem Bakhuid. Phi ruh phin ym lah ban leit shakhmat lada phim don ïa u Mynsiem Bakhuid. Bad phin pule na ka Bible, ynda hadien ba u Jisu u kiew noh sha bneng, u Petros u sngewthuh ïa kane ba u hap ban ap ïa kane ka jingkular. U ïalam ïa baroh 120 ngut sha ka kamra kaba haneng, ki ïa duwai 10 sngi. Bad phi pule na ka Bible, na ki duwai 10 sngi, ha Ki Kam ki Apostol lynnong kaba 2, ka Bible ka ong ka la wan ka jingsawa kyndit kyndit na bneng, bad u Mynsiem Bakhuid u la hiar ha kato ka kamra kaba haneng, 120 ngut bad kynthei bad shynrang, ka kmie ka jong u Jisu ruh ka don lang. Bad phi pule na kato ka Bible, ka ktien ka jong U Blei ka ong, u Mynsiem Bakhuid u hiar sha kane ka pyrthei. Bad ynda hiar u Mynsiem Bakhuid, u Petros u bym don bor, u Petros u ba len ïa u Jisu. Hynrei ynda u ïoh ïa u Mynsiem Bakhuid, u don ka bor, u ïeng joit, u ïalap. Bad ynda u ïalap, 3000 ki briew ki kylla kaba mut. Bad ynda u ïalap 3000 ki briew ki kylla kaba mut, ka ktien ka jong U Blei ka kren shai. Bad ynda haba u kren ïa ka ktien ka jong U Blei, namar mynta u la don ïa u Mynsiem Bakhuid, bad u Mynsiem Bakhuid u la trei ïa ka jingim ka jong u. Phi pule, 3000 ki briew kiba ïohsngew, ha ka lynnong Kam Apostol lynnong ba 2, dkhot ba 37 ka ong, haba ki la ïohsngew ïa kane ka la duh ngak ïa ki, la ka dohnud, ba ki la ong ha u Petros bad ha kita kiwei ki apostol, ko para, kumno ngin leh, lane ko ki briew, kumno ngin leh, namar ngi don ka jingpynkynduh ha ka dohnud. Bad u Petros u ïathuh, u ong ha ki, to phin kylla kaba mut, bad yn pynbaptis ïa phi uwei pa uwei ha ka kyrteng u Jisu Khrist ïa ka ban ïoh map ïa ki pop. Kata ka dei number 1. Kaba ar u ong, bad phin ïoh pdiang ïa ka jingai u Mynsiem Bakhuid. Bad kaba lai u ong, namar ka jingkular ka long ïa phi bad ïa ki khun jong phi, bad ïa baroh kiba sha jngai, kat kiba U Trai U Blei un khot ha u. Kata ka dei ka jingkren ka jong u Petros, kaba u kren shai, u ong, kane ka jingkular ka dei ba U Blei un pyndap da u Mynsiem, namar kane ka jingkular ka dei ïa baroh kat ki briew kiba U Blei U Trai u khot ha u. Lada ïa phi U Blei u la khot ba phin ïoh mad ïa ka jingpynim lyngba u Jisu, phi la long Khristan, phi la pdiang ïa ka jingngeit ka jong phi, bad phi la ngeit ba u Jisu, phi la ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ngan ïathuh ïa phi, phin ym lah ban ïaid ha kane ka jingim lada phim don ïa u Mynsiem Bakhuid. Shah ngan pyni ïa phi ter ter na kane ka Bible, khnang ba phin shai. Namar mynta ka sngi ngan introduce lane ngan pynithuh ïa phi ba khlem u Mynsiem Bakhuid ïa kine ki sngi kiba khatduh, ngin ym lah satia ngin im ka jingim kaba jop, lane ngin ym lah ïa ka ban ïeng ha kine ki sngi kiba don kane ka test, kane ka jingjia, kine ki jingeh kiba khraw katne, phin ym lah ban ïaid shakhmat khlem u Mynsiem Bakhuid. Sngap, ngan pyni ïa phi, ynda haba u Petros u la ïoh mad ïa u Mynsiem Bakhuid, u ïeng da ka bor, u kren bad kine 3000 ki kylla kaba mut, bad baroh la duwai, baroh ki ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. Phi pule na ka Bible, nga lehse ban ym slem hangne, ngan shu pyni ïa phi kane ka por. Phi tip, ynda haba u Apostol Paul u kylla kaba mut, phi pule Ki Kam Apostol lynnong ba 9, u Apostol Paul u kylla kaba mut, ynda u kylla kaba mut, um imat shuh. Bad nangta de u hap ban leit shong ha kato ka jaka kaba don uto u briew uba ka Bible ka ong u don hapoh kato ka ïing ka jong, ha kato ka jaka kaba khot ka lynti kaba beit. Bad phi pule na ka Bible, ynda haba u leit, ka Bible ka ong, ha ka ïing ka jong uto u Judas, uba ka Bible ka ong u shong ha ka ïing ka jong u. Bad U Blei u phah da u Ananias ban leit wad ïa u, namar u Paul ha kane ka por u dang dei u Saul. Ngan ïathuh ïa phi, u shu shong khlem imat shuh, u duwai lai sngi shah jingit khlem bam khlem dih. Hynrei U Blei u phah ïa u Ananias ba un leh aïu? To ngan pule ïa phi na ka Bible, Kam Apostol lynnong ba 9, ktien ka jong U Blei ka ong, da u Ananias u leit, u ong, ha ka dkhot kaba 17 u ong, kumta u Ananias u la leit, u la rung hapoh ka ïing, te haba u la buh ïa la ki kti u la ong, ko Saul, u para jong nga, uta U Trai Jisu keiñ uba la mih paw ha kata ka lynti kaba me wan, u la phah ïa nga ba men ïoh peit pat, bad ba yn pyndap ïa me da u Mynsiem Bakhuid. U Apostol Paul ruh u ïoh ïa u Mynsiem Te ma khuid nga kwah ngan ïathuh ïa phi, wat kat u Apostol Paul ruh u donkam ban ïoh mad ïa ka jingpyndonkam Mynsiem Bakhuid. Dei na kata ka daw, lada phi pule hangne ha ka Baibl, ha ka lynnong kaba 10 phi lap ba u Mynsiem Bakhuid u hiar ha ka ïing jong u Kornelius, u briew ba long rangbah nongïalam sipai uba khraw hapoh Italia. Ka Baibl ka ong ba une u briew u khot lat ïa ki bahaïing bahasem bad na u Petros u kren, ka ktien ka jong U Blei ka ong u Mynsiem Bakhuid u la hap halor jong ki baroh bad ki la duwai thylliej bad ki la ïathuh lypa. Nga kwah ngan ong ïa phi, u Mynsiem Bakhuid u hap nyngkong sha ki Jentil, dei ha ka ïing jong u Kornelius, kaba mut naduh kane ka sngi ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid ka trei sha ki Jentil, kaba mut wat sha ngi, sha kane ka Ri Khasi Jaiñtia u Mynsiem Bakhuid u trei. Bad phin da pule na kane ka Baibl, phi lap, ynda haba u Apostol Paul u la kylla long u apostol, u la pynïeng shibun ki balang, u la leit kylleng ban kren ktien ka jong U Blei. Phi pule na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 19, nga sngewtynnat ïa kane ka lynnong, nga da sngewtynnat palat ïa kane ka ktien, bad nga kwah ba phin sngap ha. Ynda poi ha ka lynnong kaba 19, phi pule na ka ktien ka jong U Blei ka ong, ka la jia mynba u Apollos u don ha Korinth, ba u Paul ynda u la leit lyngba ïa kita ki phang kiba shynrang, u la wan sha Ephesus, u la shem ïa kiba long synran. Bad u la kylli ki, phi la pdiang ne em ïa u Mynsiem Bakhuid mynba phi la ngeit? Ki la ïathuh, ki ong, em, ngim shym la ïohsngew wat la da don ne em u Mynsiem Bakhuid. Ynda kumta u la kylli ki, ha kaei la pynbaptis ïa phi? Kita ki la ïathuh, ka jingpynbaptis u Ïoannis. U Paul u la ong, u Ïoannis u pynbaptis ïa phi da ka jingkylla, kaba mut u da ong u paidbah ba ka dei ban ngeit uta uba wan na u Jisu. Ynda ki la ïohsngew ïa kane, u la pynbaptis biang ïa ki sa shisien ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu. Ynda u Paul u la buh ïa la ki kti ïa ki, u Mynsiem Bakhuid u la wan ha ki, bad ki la kren da ki thylliej, bad ki la ïathuh lypa. Nga kwah ba ngan ong ïa phi kane ka ktien. Balei u Apostol Paul ynda u ïakynduh ïa kine ki briew kiba la dei kiba ngeit ki jong u Ïoannis? Lah ban ong ha kine ki ktien jong ngi mynta, ki la don ha ka balang ka jong u Ïoannis nongpynbaptis. Kine ki briew kiba ïoh ïa ka jingpynbaptis, ym dei da no da no, da u Ïoannis nongpynbaptis, uba pynbaptis wat ïa u Jisu ruh. Nga nud ban ong u Apostol Paul u la dei ban sheptieng ban kren ïa kane, hynrei u Apostol Paul u khlem burom ïa kata ka jinghiar jong ki na kano kano ka jinglong, na kano kano ka balang, na kano kano ka jaka. Hynrei u Apostol Paul kaba u tip shai, kaba u da sngewthuh shai ka dei, phin da wan nangno nangno, phin da dei na kano kano ka balang, na phi don uno uno u nongïalam, na phi don ha kano kano ka jaka kaba pawnam ne kaba ym pawnam, u Apostol Paul u sngewthuh ïa kane. Phi ïohi kaba mih nyngkong haba u ïakynduh ïa ki, ka jingkylli kaba nga kwah ngan ong ïa phi, kane ka jingkylli ka la jah mynta na pdeng jong ngi. Ka la duh na pdeng ki jingshakri Blei jong ngi. Phi, ngi da ïakynduh ïa ki briew, ynda ngi leit kylleng, ynda ngi ïakynduh ïa ki briew, wat ma nga ruh, ynda ngi ïakynduh ïa ki briew kiba ngim pat ju ithuh bad ngi ïaleit jingïaseng kylleng, kaba nyngkong kaba ngi kylli ka dei, phi don balang hangno? Kata ka dei ka jingkylli kaba nyngkong. Kaba ar ka dei, don ki briew ba kylli, phi la long riew dkhot ne em? Bad kaba lai ka dei, kaba ki kylli ka dei, phi la dep pynbaptis ne em? Kata ka dei kaba ngi pyrkhat beit mynta. Ngim ju kham kylli kumba kylli ki apostol. Phim lap hangne ba u Apostol Paul u don kane ka jingkylli, u khlem kylli, phi wan na ka balang aïu? U khlem kylli, phi la dep pynbaptis ne phi leh kumno? U khlem kylli kata, u kylli hadien ïa kita ki jingpynbaptis. Hynrei ka jingkylli kaba mih nyngkong ka dei, u kylli ïa kine ki briew kiba la long ki synran, u ong, phi la pdiang ne em ïa u Mynsiem Bakhuid mynba phi la ngeit? Nga kwah ngan kren ïa kane ka jingshisha mynta ka sngi. Nga ruh nga kwah ngan ong ïa phi, naduh ba sdang jong ka jingim ka jong nga haduh mynta ka sngi, ngam pat ju don ban kylli ïa nga ban ong, phi la pdiang ne ïa u Mynsiem Bakhuid ïa ka jingim jong phi? Ym pat ju don uwei u nongïalam, ym pat ju don uwei ruh u briew u ban kylli ïa nga ïa kata. Kham bun ngi kylli beit, shano phi leit jingïaseng, phi dei uba nangno, phi wan nangno? Bad ngi kham long concern lane ngi kham pyrkhat eh tang ïa kata. Hynrei ngim da pyrkhat ïa ki briew la ki don ne em ïa u Mynsiem Bakhuid. Balei u Apostol Paul u kylli nyngkong ïa kine ki briew kiba um pat ju ïakynduh? U ong, phi la pdiang ne em ïa u Mynsiem Bakhuid mynba phi la ngeit? Nga sngewtynnat ba kine ki briew ruh ki long sincere, ki khuid kine ki briew, ki long shisha kine ki briew, kim sarong, kim ong, balei me batai ngi, ngi wan na ka balang u Ïoannis. Hynrei kine ki briew, ynda phi pule ki ong beit, ngim pat ju ïohsngew ruh bad ym pat ju tip ruh la u don ne em u Mynsiem Bakhuid. Kata ka dei kaba nga sngewsynei, shibun bah ki briew ha ka Ri Khasi bad Jaiñtia ki bym tip la ki la pdiang ne em u Mynsiem Bakhuid, tip ki la don ne em u Mynsiem Bakhuid. Don na pdeng jong ki ba pyrkhat ba u Mynsiem Bakhuid dei ka ding, don na pdeng jong ki ba pyrkhat ba u Mynsiem Bakhuid dei ka lyoh, don na pdeng jong ki briew kiba pyrkhat ba u Mynsiem Bakhuid dei tang ka lyer, don kiba pyrkhat ba u Mynsiem Bakhuid dei ka um, bad kiba mutdur ïa u Mynsiem Bakhuid, bad kiba khlem ïoh jinghikai, ki khlem sngewthuh. Na kata ka daw, ynda haba ngi im ha kine ki sngi kiba khatduh, ynda haba ngim sngewthuh ïa u Mynsiem Bakhuid, ngi kulmar bad u Soitan u wan ha ka rukom ka jong u Mynsiem Bakhuid, u pyni kiei kiei kiba bakla, bad hangta ngi pdiang. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan wanrah ïa kane ka nongrim mynta ka sngi ba u Apostol Paul u khlem burom ïano ïano. Hynrei u Apostol Paul u tip beit, lada phi wan makna na ka jaka kaba phi la pynbaptis da u Ïoannis nongpynbaptis, pynban lada lada phim don ïa u Mynsiem Bakhuid, nga tip phin ym lah ïaid shakhmat. Namar u Apostol Paul u tip, ïa lade ruh u donkam ïa u Mynsiem Bakhuid, u Jisu u donkam Mynsiem Bakhuid, Petros u donkam Mynsiem Bakhuid, ki synran ki donkam Mynsiem Bakhuid, ka kmie jong u Jisu ka donkam Mynsiem Bakhuid. Lada phim pat don ïa u Mynsiem Bakhuid, kam pat poi shano shano ruh. Na kata ka daw, ka jingkylli kaba me u kylli kane, ym dei satia ba u shu kwah ban tip. Ka jingkylli ka dei, u tip beit ba lada ki dei ki synran hapdeng jong ka jingeh, phin ym lah ban ïaid lada phim don ïa u Mynsiem Bakhuid. Na kata ka daw u kylli, u ong, ha kaei la pynbaptis ïa phi? Ki kren ïa kane, ki ong, ïa ngi la pynbaptis da ka jingbaptis u Ïoannis ïa ka jingkylla kaba mut. U pynbaptis biang ïa ki ha ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist. Hynrei kaba nga sngewtynnat ka dei, u Paul u buh ïa ki kti bad u Mynsiem Bakhuid u wan ha ki. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, ki ïakren thylliej bad ki ïathuh lypa, bad baroh ki don 12 ngut, tang ki rangbah. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ha kine ki sngi ngi duna haduh katta katta ïa ki nongïalam, ngi duna palat haduh katta katta ïa ki briew kiba hikai ïa u Mynsiem Bakhuid. Bad bunsien ngi long concern ïa ki niam jong ngi, bad ngi pyrkhat palat. Phi tip, ha kine ki sngi, ynda haba ngim ïoh leit jingïaseng, phi sngewthuh ne em ba mynta ngim donkam ei ha la ïing haba ngi shong, ngi donkam ban shakri ïa U Blei. Namar lada ngi don ïa u Mynsiem Bakhuid ha ki ïing jong ngi, ha ka jingim jong ngi, ngim don jingeh ba la ngin shakri ïa U Blei wat ha kaba marwei ruh. Na kata ka daw, don shibun ki briew kiba tyrkhong, don shibun ki briew kiba tlot bapli. Ngam kren beiñ ïa kane, ngam ong ba nga sngew khlaiñ, hynrei nga kren ïa kane ba lada phim don ïa u Mynsiem Bakhuid, ha kano ka rukom phin leh? Ngan pyni phi khyndiat ha kane ka por khnang ba phin shai. Namar ngam ïoh shibun ka por ban kren, namar ngan sa bteng ïa kane lashai. Nga kwah ngan pyni phi khyndiat ha kane ka por ïa ka rukom trei ka jong u Mynsiem Bakhuid kaba suk ba phin sngewthuh. Namar kane ka Baibl ka hikai ngi kumno u Mynsiem Bakhuid u trei ha kine ki sngi kiba khatduh. Kumno u Mynsiem Bakhuid u trei ha kine ki sngi kiba khatduh ha ka jingïadei bad ki briew. Kynmaw, kine ki sngi kiba ngi im, kine ki sngi kiba U Blei u trei stet. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, lada ka dei ïa phi ba phin phah sha U Blei, kine ki dei ki sngi kiba donkam. Bad ngan pyni ïa phi na kane ka Baibl, kumno u Mynsiem Bakhuid jong U Blei u trei. Ngan pyni ïa phi kaei kaba u Jisu u kren. Lada phin pule na ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka kam kaba nyngkong tam kaba u Mynsiem Bakhuid u trei sha ki briew ka dei, ngan pule ïa phi na ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 16. Lada phin pule na ka dkhot kaba 7 bad kaba 8, u Jisu u ong ïa kine ki ktien: Hynrei ka myntoi, nga ïathuh ïa phi kaba shisha, ka myntoi ïa phi ba nga nga leit noh. Namar lada nga ngam leit noh, uta u Nongpyntngen un ym wan ha phi, hynrei lada nga nga leit noh, ngan phah ïa u ha phi. U kren, u ai kyrteng ïa u Mynsiem Bakhuid, u Jisu u ai kyrteng ïa u Mynsiem Bakhuid da u Nongpyntngen. U Nongpyntngen hangne ka mut uba ïeng lang bad ngi. U Nongpyntngen u dei uba kyrshan ïa ngi, uba ïeng hapdeng jong ka jingeh. Na kata ka daw, bunsien ki briew mynta ki kulmar naba ym don shuh kaei kaei, naba ban shu shong ha ïing. Bad ynda la don kane ka jingpang kaba jia, ynda haba ngim don ïa une u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ngi sah khunswet. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi hangne, u Jisu u ai kyrteng, u ong, ka da myntoi. Balei u ong ka myntoi? Namar lada ngan don tang ma nga marwei hangne, kat shaba leit ma nga phin hap ban ïa bud, hynrei ynda u wan ma u, un shong dap ha ka jingim jong phi baroh. Na kata ka daw, ka da myntoi ïa nga ba nga nga leit noh. Namar lada nga ngam leit noh, ong u Jisu, u Mynsiem jong U Blei un ym ïoh wan. Hynrei lada nga nga leit, ngan phah ïa u ha phi. Sngap, u ong kumne, kaei ka kam kaba nyngkong tam ka jong u Mynsiem Bakhuid ynda u wan sha kane ka pyrthei? Ngan pyni ïa phi. Ka Baibl ka ong, ynda la wan ma u, ka mut u Mynsiem Bakhuid, kaba nyngkong ka kam ka dei, un pynkynduh ïa ki briew, ïa ka pyrthei, ïa ka pop ka jong ka. Kata ka dei kaba nyngkong tam. Ngan kren beit shai nangne, ka kam kaba nyngkong ka jong u Mynsiem Bakhuid ka dei, u pynkynduh ïa ki briew. Nga la kren ïa kane bunsien, ba u Mynsiem jong U Blei um ju pynrem ïa ki briew. Kano kano ka condemnation, kano kano ka jingpynrem, kam wan na u Mynsiem Bakhuid. U Mynsiem Bakhuid u pynkynduh. Haba ong pynkynduh, u pynkynduh, u ktah ïa ka dohnud jong ki briew. Ba lada ki don ka pop, ki ïohsngew ka ktien ka jong U Blei. Lane kine ki jingïakynduh mynta kiba ngi ïashem, u Mynsiem Bakhuid u ktah ïa ka dohnud jong phi, ba phin nang ban phai sha u Jisu Khrist, bad ban pdiang ïa ka jingmap ei ka jong u. Kata ka dei ka kam kaba nyngkong ka jong u Mynsiem Bakhuid. Kaba ar, lada phin pule na ka shithi ka jong u Paul sha ki Ephesus, lada phin pule lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 13, ka kren shai ka ong, ha u ruh ma phi, haba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jingshisha, ka mut haba u la pynkynduh ïa phi, phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. U Mynsiem jong U Blei u pynkynduh, hynrei u thoh hangne kaba ar ka kam ka dei, haba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jingshisha, ka gospel ka jingpynim ka jong ngi, haba ngi la ngeit ruh, ka kam kaba ar ka dei, la shon shap ïa ngi da u Mynsiem Bakhuid. jong ka jingkular, uba long ka sienjat ka bynta jong ngi haduh ka jingsiewspah, ka bynta jong u hi, khnang ïa kaban ïaroh ïa ka burom jong u. Ka kam kaba ar ka jong u Mynsiem Bakhuid, hadien ba u briew u la ïoh ïa ka jingpynkynduh, bad haba utu u briew u la ngeit ïa u Jisu Khrist bad u la ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei, ynda haba u pdiang ïa kane ka jingpynim, ka kam kaba ar u Mynsiem Bakhuid u shon shap. Kane ka dei kaba donkam haduh katta katta. Don ki briew kiba shait duwai, men O Trai, thoh ïa ka kyrteng ka jong nga ha kitab jong ka jingim. Ngan ïathuh ïa phi, kane ka dei ka kam kaba ar kaba u leh, u thoh ïa ka kyrteng ka jong phi, kaba mut u shon shap ïa phi. Ba naduh ka sngi kaba phi pdiang, phi pan map na U Trai, phi phai shisha sha U Blei da ka jingkylla kaba mut, la pynkha ïa phi sha ka hima ka jong U Blei, bad u shon shap ïa phi. Bad kaba ar ka kam ka dei u Mynsiem Bakhuid u shon shap. Kaba lai ngan ïathuh ïa phi, ka dei kato kaba nga pule mynne, kaba u Jisu u kren ha Ki Kam jong ki Apostol ka lynnong kaba nyngkong, ngan shu pule tang ka dkhot ba 5, u ong, naba u Ïoannis shisha u pynbaptis ïa phi da ka um, hynrei yn sa pynbaptis ïa phi da u Mynsiem Bakhuid sa khyndiat sngi naduh mynta. Ka mut ka kam kaba lai ka jong u Mynsiem Bakhuid ba u wan, u kwah ïa kaban pynlong ïa phi ba phin da ïoh ïa ka jingpynbaptis ka jong u Mynsiem Bakhuid. Kynmaw, ka jingshon shap bad ka jingpynbaptis ka ïapher. Kaba shu seal ïa phi bad kaba da pynngam ïa phi ha u Mynsiem Bakhuid ka ïapher. Namar ka ktien baptis ka wan na ka ktien Greek tynrai kaba ong baptizo, kaba mut immerse, dip ha ka ktien English, kaba mut kaba pynngam bad kaba wieh. Na kata ka daw ka ktien pynbaptis ka dei ka ktien tynrai kaba ngi ïoh ïa ka ktien pynngam bad wieh. Bad ngan ïathuh ïa phi, haba u Jisu u ong ne, la pynngam ïa phi da ka jingpynngam ka jong ka jingpynbaptis ka jong u Ïoannis, mynta yn pynbaptis, ka mut yn pynngam ïa phi pat ha u Mynsiem Bakhuid. Na kata ka daw ka jingshon shap ka ïapher na ka jingpynbaptis lane na ka jingpynngam ha u Mynsiem Bakhuid. Bad ka kam kaba saw ka jong u Mynsiem Bakhuid haba wan sha u bangeit, ka dei ka donkam sa kane kawei. Hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingpynbaptis, phi dei phin tip ïa kane ka ktien kaba u Apostol Paul u ong ha ka shithi sha ki Ephesus ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 18, u ong, to wat long phi kiba buaid da ka waiñ ha kaba don ka jingkhynwin, hynrei to long phi kiba la dap da u Mynsiem Bakhuid. Phi, kane ka ktien kaba ong dap da u Mynsiem Bakhuid ka mut ba ngin ïai dap bad ngin ïai pyndap man la ka sngi da u Mynsiem Bakhuid. Namar u pynïasyriem hangne ïa u briew ba dihkhiah. U briew ba dihkhiah, u ong hangne, wat long phi kiba dap, kiba buaid da ka waiñ ha kaba don ka jingkhynwin. U briew uba la buaid, kaba mut uba la long addicted, u dei u briew uba dih man la ka sngi. Ïa u briew uba dih tang shisien, uba dihkhiah tang shisien, phim ong u nongbuaid. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, ïa u nongbuaid ka mut u bym lah ban ïeh shuh shi sngi ruh, uba hap ban ïaid beit ryngkat bad kato ka khiah. Bad u Apostol Paul u pynïasyriem hangne ïa u briew uba ïaid bad u Mynsiem Bakhuid, u ong, wat long phi kiba buaid da ka waiñ, ka mut wat leit dap da ka kiad man la ka sngi, hynrei ïai pyndap man la ka sngi da u Mynsiem Bakhuid. Kane ka dei ka kam kaba saw ka jong ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid. Nga pyni ïa phi katba lah nangne khnang ba phin sngewthuh ba ngi donkam ban tip ba ka kam ka jong u Mynsiem Bakhuid kaba nyngkong u pynkynduh ïa ngi ïa ka pop. Bad hadien ba ngi phai sha U Blei, u shon shap, bad u shon shap ngi la long ki jong U Trai. Bad kaba lai, u kwah ïa kaban pynbaptis ïa ngi da u Mynsiem Bakhuid. Balei pynbaptis? Khnang ba ngin lah ban ïoh ka bor ban ïaid ha kine ki sngi kiba khatduh. Bad khatduh eh, ngim dei ban hun tang ba ngi la ïoh ïa ka jingpynbaptis shisien. Ngi hap ban ïa ïaid bad u Mynsiem Bakhuid, ban ïa duwai, ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ban wad ïa ka khmat jong U Blei, ban mane ïa U Trai, ban worship man la ka sngi, khnang ba ngin ïai dap da u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim. Bad kane kan ïarap ïa phi ha kine ki sngi kiba khatduh. Ngan sa pyni ïa phi nangne shakhmat ba phin sngewthuh ba u Mynsiem Bakhuid u donkam. Balei phi tip ne? Ngan sa pyni ïa phi lyngkot ha kane ka por. Phi, ka Baibl ka la dep kren shai ba ngi im ha ki sngi kiba khatduh. Bad ynda ngi im ha ki sngi kiba khatduh, ka jingshukor kan wan shibun. Bad dei na kata ka daw lada phim don ïa u Mynsiem Bakhuid kan poi ïa phi ha ka jaka kaba eh. Ngan sa pule ïa phi kawei ka dkhot kaba u Ïoannis u kren. U Ïoannis u la da kren shai, u la da ïathuh shai ïa ngi na kane ka ktien ka jong U Blei. U da ong shai, peit, ngan pule ïa phi na ka Baibl. U ong ha ka shithi kaba nyngkong u Ïoannis, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 18. Peit, u kren ïa ki sngi kiba khatduh, u ong kumne: Ko khun hep, ka mut u kren ïa ki bangeit, ïa ki briew kiba la aiti, u khot khun ïa ki, u ong: Ko khun hep, ka long ka por kaba khatduh. Kumba phi la ïohsngew ba uta uba ïaleh pyrshah ïa u Khrist u wan, wat mynta ruh la mih noh shibun kiba ïaleh pyrshah ïa u Khrist. Nangta kein ngi tip ba ka long ka por kaba khatduh. Bad ynda ka long ka por kaba khatduh, ka Baibl ka ong ki la leit mih noh na pdeng jong ngi, hynrei kim shym la long na ngi. Namar lada ki la long na ngi, kin da la sah lem bad ngi. Hynrei ki la leit mih noh khnang ban pynpaw ïa ki ba kim long na ngi. Ba phi pule na ka dkhot ba 20 ba sngewtynnat kane ka dei kaba u ong: Hynrei ma phi, phi don ka jingpynsleh na uta uba khuid, bad phi tip ïa kiei kiei baroh. Dei ïa kane nga kwah ngan ong ïa phi, ngan sa hikai ïa kane nangne shakhmat. Lashai ka sngi ngan hikai ïa kane. Ba ngi donkam palat ïa u Mynsiem Bakhuid namar ngi im ha ki sngi kiba khatduh. U Ïoannis u ong, naduh ka por jong u u la dep ong, ngi im ha ki sngi kiba khatduh. Mutdur ngi mynta ngi im ha ki kynta, ha ki minit kiba khatduh. Bad ka jingshukor ka nang jur nang jur. Bad phin pule na ka Baibl, nga sngewtynnat ba u ong ka dkhot kaba 20, u ong, hynrei ma ngi, ngi don ka jingpynsleh na u Bakhuid jong U Blei. Kaba mut, haba ong ka jingpynsleh, ka kren ïa ka umphniang ka jong u Mynsiem Bakhuid. U ong phi, phi don ïa ka jingpynsleh na uta u Bakhuid. Bad nga sngewtynnat u ong, phi tip ïa kiei kiei baroh. Bad dei na kata ka daw, ïa ngi ym lei lei, ïa phi lada phi don ïa u Mynsiem Bakhuid, wat leit sheptieng, wat lada ka don ka jingshukor, phin ym shah shukor. Namar phi don ïa ka jingpynsleh ka jong u Mynsiem Bakhuid. Peit, ngan pule shuh shuh ïa ka dkhot kaba kham sharum, khnang ba phin sngewthuh. U ong, ka dkhot kaba 26. Ïa kine kiei kiei ruh nga thoh ha phi shaphang kita kiba ïalam bakla ïa phi. Ym don ba lah ban hikai bakla ïa phi da ki jingithuhpaw. Ym don ba lah ban hikai bakla ïa phi da ki prophecy kiba bakla. Ym don ba lah ban hikai bakla ïa phi da u Soitan, da ki jingpynpaw, ki jingphohsniew. Ym don ba lah ban hikai bakla ïa phi ka ktien ka jong U Blei lada phi don ïa u Mynsiem Bakhuid. Peit, u ong kumne, u ong, shaphang jong phi kata ka jingpynsleh ïa kaba phi la ïoh pdiang na u ka ïai sah ha phi. Bad phim donkam ba uno uno ruh un hikai ïa phi. Hynrei kumba kata ka jingpynsleh jong u ka hikai ïa phi shaphang kiei kiei baroh, bad ka long kaba shisha, kam long kaba lamler, te kumta kumba la hikai ïa phi, phin ïai sah ha u. Kane ka dei kaba nga don ka jingkitkhlieh, nga la sdang na ba sdang mynta ka sngi. Lehse kan ïarap ïa phi ki bym pat ju ïoh ïa kane ka jinghikai. Lehse ïa phi kiba la ju ïoh ruh kan ïarap ban pynkynmaw biang ïa phi ba phin ïai dap da u Mynsiem Bakhuid. Hynrei nga kren lang ïa baroh ha kane ka por. Ngi im ha ki sngi kiba khatduh, bad nga kren ïa kane ka jinghikai kaba nga ai kyrteng u Mynsiem Bakhuid bad ki sngi kiba khatduh. Nga da sdang naduh ba sdang ha ka jingïadei bad u Mynsiem Bakhuid. Bad nga kwah ngan kren ïa phi ha kine ki sngi ba phi dei phin sngewthuh ba lada u Jisu u donkam ïa u Mynsiem Bakhuid, lada u Petros u donkam ïa u Mynsiem Bakhuid, lada baroh ki synran ki hap ban pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid, lada baroh 120 ngut kito ki briew kiba u Trai u la ïa im lang bad ki, ki donkam ïa u Mynsiem Bakhuid. Lada u Petros, lada u Paul u donkam ïa u Mynsiem Bakhuid, bad lada u Apostol Paul u ong ïa ki briew, phi la pdiang ne em ïa u Mynsiem Bakhuid? Lada baroh ngi donkam ïa u Mynsiem Bakhuid, nga kwah ba phin ym kiar na u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Duwai mynta ka sngi, duwai nangne shakhmat. Nga kwah ba ngan ïai duwai nangne ba phin ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid, namar khlem u Mynsiem Bakhuid ka ïing jong phi ka dei kaba sah khun swet. Ka ïing jong phi ka dei kaba khlem don satia ka bor ka jong U Blei. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, wat leit shu kmen tang namar phi la ïoh ïa ka jingpynim. Kynmaw, ngi im ha ki sngi kiba ngi donkam ïa ka bor ka jong u Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakhuid u ai ngi ka jingsuk, u ai ka jingkmen, u ai ka jingtngen. Mynsiem Bakhuid jong U Blei u hikai ngi ka ktien ka jong U Trai. Ngan sa hikai ïa phi kata. Mynsiem Bakhuid u hikai ngi kano kaba dei bad kano kaba bym dei. Mynsiem Bakhuid u pyni ha ngi ïa kiei kiei kiba ngin ym bakla ha ka jingim. Bad ngin lah ïa kaban ïeng ruh ha kine ki sngi ïa kaban ïaleh pyrshah ïa ka bor jong ka jingdum. Nga sngewtynnat ïa katu ka ktien kaba, wat lada u nongshun u Soitan u wan kum ka umsaw, hynrei u Mynsiem Bakhuid jong U Blei un kiew kham halor, un ïeng ha ka bor kaba kham hajrong ïa kaban ïaleh pyrshah. Na kata ka daw, lada phi don bad u Mynsiem Bakhuid, kine ki dei ki sngi kiba long excited, ki sngi kiba khraw, kiba ngin ïohi ba katba ka dang don ka jingdum, kata ka jingphyrnai ka jong U Blei ka dang trei ha ka jingim ka jong ngi. Bad katba ka bor ka jong ka jingdum ka dang trei, kata ka bor jong u Mynsiem Bakhuid ka nang khraw ha kine ki sngi. Bad nga ngeit phin don ka jingangnud nangne shakhmat ba phin ïoh pdiang u Mynsiem Bakhuid. Phi tip ba phin ïoh pdiang u Mynsiem Bakhuid, ngan sa hikai lashai kumno phin ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Kane kan ïarap ïa phi shibun ha kine ki sngi. Bad dei na kata ka daw mynta ka sngi to ngin leit lang, ngin ainguh ïa U Blei. Ngan duwai ba U Blei un don ryngkat bad phi, Mynsiem Bakhuid jong U Blei un pynkynduh ïa phi, un hikai ïa phi ba phin sngewthuh ïa kaei kaba nga kren na ka ktien ka jong U Blei. To ngin leit noh, ngin ïa duwai ha kane ka por. Ko Trai, da ka jingngeit nga la kren bad da ka dohnud jong ka jingkitkhlieh nga la wanrah ïa ka jinghikai ba nga ïohi shai ba ngi khlem im mynta ha ka ïa ka jong u Kpa, ka ïa ka jong u Khun, hynrei ngi im mynta ha ka ïa ka jong u Mynsiem Bakhuid. Bad hapoh kane ka ïa ka jong u Mynsiem Bakhuid, Trai, ngi tip, A Blei, ba ym don Soitan kaba lah ban jop ïa ki briew kiba don bad u Mynsiem jong me. Ka jingsheptieng kan ym lah, ka bor jingshukor kan ym lah ïa ki briew kiba ïaid bad u Mynsiem Bakhuid. Namar dei u Mynsiem jong me uba pynshai ïa ngi ïa kiei kiei baroh, khamtam, ko Pa, ïa ka ktien kaba khuid ka jong me. Nga duwai ha kane ka por, A Blei, ba kine ki briew hadien ba ki ïohsngew ïa ka jinghikai, pynlong ïa ki ba kin ïohi shai kdar ba khlem u Mynsiem Bakhuid kim lah ban ïaid shakhmat, kin ym lah ban jop kein, Trai. Bad katba nga dang hikai ïa kane, Trai, ai bor ïa kine ki briew kiba ïohsngew ba kin angnud, ba kin duwai, ba kin sliang ban ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. Ai, ko Trai, ba kin da nang ban sngewthuh Pyni ïa u Mynsiem Bakhuid ba kin lah ban ïaid nangne shakhmat ha ka bor ka jong u Mynsiem Bakhuid. Trai, nga duwai ba u Mynsiem Bakhuid, wat lada kim pat ïoh ban pdiang, hynrei u don bad ki kein Trai. Un ïarap ïa ki ban hikai ïa ki. Nga duwai ko Trai men don ryngkat bad ka ïing jong ki, ki khun ki kti, kmie ki kpa. Trai, nga duwai ba ka snam ka jong me kan tap ïa ka ïing ka sem. Trai A Blei, ha kine ki sngi ngan ïohi ïa ka jingtrei kaba khraw ka jong me A Blei. Trai, ngi ai lut sha me ka burom, ka jingnguh bad ka jingïaroh. Namar ba me ïohsngew ïa kane ka jingduwai. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu ngi duwai. Amen bad amen. Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por bad nga ngeit phi lah ban pdiang ïa ka jinghikai, da pule ruh ïa ka Baibl haba ynnin ba nga la ai ïa ka dkhot Baibl khnang ba kan ym buh ïa phi ha ka jaka kaba kulmar ba phin sngewthuh shai kdar ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Khublei shibun, kumba nga ju ong man la ka sngi, duwai shuwa ïa kaba phin share ïa kane ka message ka jong nga kaba nga kren, hadien ba phi la ïoh nga kwah phin share sha kiwei ruh. To U Blei un kyrkhu ïa phi bad un don ryngkat bad phi ha kine ki sngi. Khublei shibun.